Adin ketua kat nekenta bela penteri kam ya kajingate sange ya siat hapring ke Israel bat ke Hezbollah kaken hun leno Hamas ka Palestine ru kalau ong hene ke singi balang bakala pen kre na kabenta ban penteri kam ya kajing sange ya siat ha Gaza. Uhe ka Hamas ul ong lemba kalat pathai kubor ngila pentip syakinong penesu ka Egypt Qatar bat Turki baka Hamas kalong ka bela kre na kabenta kajingate sos kular ban penjari ya kajing sange ya siat bat kajingate kular ka bas kham ban bujli ya ki koidi. Ulakan no ru ya ka Israel baka khanglat ya ka jingate ka bakongsan ki he sarkar ka US bat ki Israel kila penpau ka jing kermen baka jing sange siat ha Lebanon kan pentelot ya ka Hezbollah ha ka baka ne ka kenhun ka badan ha Lebanon kan omna syu ban kershan ya ka Hamas. Kilong baka ta kala khmi lenti ban penlong ya ka kenhun le no Palestine ban net syakmat ban poisha ka jingate bat ka Israel. Ka jing ya keren ban penjari ya ka jing sange ya siat apreng ka Israel bat ka Hamas. Kalayat las lembha, Henry Omdon naki alyang mamla ki ban pediangnya ka jingate kat kum ka jingkwa ka jongki. Kane ka jing penpau jong ka Hamas kalawan longru adin baki spai Israel, kidang ye peteng ban thombo syaki benta bapher jong ka Gaza. Bat kane ka jing penpau jong ka Hamas kalawan longru adin baki spai Israel, kidang ye peteng ban thombo syaki benta bapher jong ka Gaza. Bat kabala peteng ban wanra ya ka jing yap jong ki babun ba ki briu. Syuk kane kalawan longru hadin bakiri ka perthai kinang beteng ban shim ya kisinjam ki bala ban lam syaka jing sange ya siat hadin bakatma kala jam menta la palat shis nam tam bat wanra ya ka jing julor ka bashur khai.